Kini kemas Bakhuid, Indua ini kita kemen sim, klat jong ba ya anis warjri, kong Doris Basi, kong Silvarina Thaba, ba Paulus Lingdo, ba Robert Rani. Sim jirwai, stang mas Bakhuid nomor laispa sapuah, laispa sapuah. Galak men habapai bagi o, galak men habapai bagi o, galak men habapai bagi o, yang in yalek kiu shaying jong utrai. Raya royu traiken rada haleluya. Raya royu traiken rada haleluya. Raya royu traiken rada haleluya. Kat bangi dan kiu shaying jong utrai. Hakakatang ukpa barakon baraman sem bakon. Amen. Kajing ejung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selok jong omen sem bakot kinan rangkat bad pi baro. Rangkat bad pi ro. Ngipen pau kajing ngunguk ngipen pau kajing ro ngi ai kajing kublay ya oblay try kan rat na kabanta kan ekapor keklemat bad kum juru na kabanta kan ekasngi. Kabukerpang kabotrai ulai nga pada pi. Haoi ngelapoi hakasngi bukadu jong une usnam ubarim barlasai ngisdang usnam bathamai ha po kabalang gajngi langba kasngi advan banengkong. Barkum juru hakane kasngi ngi buram ngi kenmau ya kasngi buram jong apostol jong Jisu u Andrew lane buong hakitin kasih jengi u Andreas. Demat kadau hakan ikasngi kabalang ka khot ka wearing IP bangin pusan baya yang abad pi rukum ju la khot balong kita ki sanran balong kita ki apostol ge jong Jisu hato ngikloin emban pediang ya ge jing khot ka jung trai balong ki sanran ge jung u balong kita ki apostol ge jung u balong kita ki nong yalam manong yakiwe pat so Jisu banyalap iku gospel ge jung trai Yolese ko hanmen ko parabon sin mga mapi ngi mlaban yosngeu yak e ko botrai u khot yak e ko botrai u kwa yangi kham tame ngimla ban sngap i gijing khot ko jung trai ngimla ban yalam yak we pat ki breu so Jisu bat ngimla ban yalap yak gospel gijung ne ban pa yala ka jong gijing im de mat ka daw kas hakane ka klimat abagiwan ban terwai kan ka mas ka Bakhuid to ken ko hanmen ko para ngin pen map no try na ka banta ki lak ki let na ka banta ki pop ki sang ki bangi la le na ka jing susi ka jing kuslai la ki jong ki pop to ken ngin pen map no try khnang mo try un map ki pop jungi bar kum juru kane ka jing terwa jungi ya kane ka mas ka Bakhuid kan long bap diang hun hakma jung u nga phla how blay badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang la le pop subun da gijing perkhat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw le jonga namar kata nakarpa de kamaria Bakhuid kabaya sa kate soti ya kenel bakirukut pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kaching im bom jukut. Amen. Who try to isene, who try to isene, who try to isene, who try to isene. Go Cristo isene, go Cristo
Sngi, Ko Christo Sngi, Ko Traito Sngi, Ko Traito Sngi, Ko Traito Sngi, Ko Traito Sngi. Shatron, Bara Kendel Jingsu, Aki Ben Reu Baro, Badan Kamon Baba, Iya Roya Me, Inamban Imane, Iya Pendon Buro. Bangis Nguyame, Bangis Nguyame, Utrai ko blazimne, Upadun Barbaro, Go kun marwe yukpa, Go try Jesus Christ, Go kun nambradu blay. Bakit kipo percay, Top yang kajin kerpan, Tos ngel sanay yangi, Tos ngel sanay yangi, Deitang mame bakun, Deitang mame utray, Uwe Bakhuid. Jesus Christ, Mame baya long lay, Ajing yalong kaway, Manu mesimakun, Akaburam mukpa, Akaburam mukpa. Tongin ya duai Ngikerpat rid ya kuburam bakrau jong me kotrai Bakumba u apostol Andreas Bakhuid ulalong na kabanta kabalang jong me unong yalap bat unong syarai Kumtaru ai unlong na kabanta jungi unong yasait baskem hakmat jong me Dautrai jungi Jesus Christ ukon jong me Ubeim bad basancha rengkat bad me ha gajing yalong kaway jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pulih na kashti Paulus Bakhuid sa Kristan harum. Ko para ladapi pelada kirmia shinto jopi bau Jisu ulong utrai. Bad pingai jakadonot jopi bau ublay ulapen mi patyo na kajing yap pin lajim. Naba ubriu ungai takadono chungu bat kumta lapan kesan yau badu plada kirmiang shintur chungu bat kumta lapan lajim yau kajen tho ka ong omdon ubangai chau uban sya pen leran naba omdon chingya per hapadeng uju badu kurik uju utrai ulong kenrat ya baro badu the kerhai ya kaspa ba chungu halor kito baro ki bakhot kerpat yau naba jar ubakhot kerpat ya kerteng utrai un lajim Henry kumno kibriu kin khot kerpat ya uta ha uba kim shem langej bat kumno kin ngej ha uta ya uba kim shem le yosngu bat kumno kin yosngu klem uno yalam bat kumno kibriu kila ban yalap lemda la pha yaki kumba la tho khatno ki tanan ki kijat jung ki to ki balya lap ya ka khupor babha Henry baro kim shem la patio ya gospel namar ai sa ya ong ko trai Mano balangay kata kaba ulayo sngaw nangi. Kumta kachingay kawan na kabalayo sngaw pat kata kabalayo sngaw kawan da kachinyanap yaw Chris. Henry nga kali hato kimshem layo sngaw da shisha layo sngaw na markasur jongki kala sapriang kaleng ka perthai. Pat kiktin jongki kilapoy shado kibakot ka perthai. Kaktin jong utray. Sam kat kendai
War druspa kendai puwe. Druspa kendai puwe. Dry antifuan balai. Tu pen ku yang aku try nagi po bari jonga bertagi menengki ai pen benaya ka huramu bleng basai bleng kai pen mati jongu Sngi ki Maria na jinja bas ngopela Maria peni ki meeting krau ki kamu ble tu pen ku yang aku try nagi po bari jonga Jing kren lem ne kakti ne surni la yosel En reisa wajing benasya ka bakut berte Nadu mingi syadu sepmi kasyat kum syaraba Bajai petong kasngi aga hukum nublei Tu pen ku jang aku try Nagi po bari jonga Hallelujah Hallelujah. Topo janga ongu try. Bangan penlong ya pigi nong tong breu. Hallelujah. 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 Utrai dan rengkat bat pi kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Matthews kaburam hame ko try hakata kapor kat bau Jisu dang ya harod kaduriau Galilea ulayo I arngut sipara u Simon bat balasin Petrus baru para jung u Andreas bakidang ya bread jar ha kaduriau naba kilalong kinongtong dokha tew long haki ale bud yanga ban ngan penlong yepi kinongtong breu markum ta kila ino yakijar bat kila bud yau ula lej kham shakmat bat ulo yi sa yaki wepat arngut shipara u Jacob u kun jong Zebedi bat u Yohanes u para jung u ba kiadan hakaling bat u Zebedi u pa jungki ba kidang yaserdap yala kijar bat ulakhot yaki markum ta kila ino yakaling bat laukpa bat kila bud yau ka gospel try Amigo Chris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ benta kasngi kabalang karake ya kasngi brom jong u apostol jong u Jisu u Andreas ngios ngeu na gospel u Jisu u khot ya kisaungut kisenran ki banangkong ki jung u Petrus u Andreas u Yohanes badu Jacob habangi pusan habangi pej ya kajing kajing long jong u Andreas usenran u apostol jong u Jisu ngim dayo I bon e kajing tho sapang jong u Henry tangkato kanesin ngiu I ba
la tho la jer ya kerteng jong u Andreas bad haman kasin ka bau pau ha ki gospel habang ipule ngiyo i kilong ki bakong san ha ka jing em jong u badu jisu kam tame ha ka jing yade jong u kum uta u apostol jong u Kres ngitip ha ka paningkong u Andreas u dei u senran lane unong but jong u Yohanes Baptist habau yosngeu shapang jong Jisu ulong tau breu ubakloi ban bot ya Jisu lane ban long usenran jong u den mata kadau ha kane kasngi habang yosngeu tang su yosngeu ka jingkhot jong trai Jisu u i yala ka jong ka kam bat u bot ya Jisu ban long usenran lane u apostol jong u ngiyot ting yos ngero ba u Andreas ulong unong tong dokha habau long nong tong dokha klempek utrai kwai u ban penkela lane ban long uta unong tong breu ban klempep u Andreas u kloi ban i ya kata kam ka barem jung u kumutau nong tong dokha bat u kloi ban long unong tong breu ngitibro kendiat chapang ka jinglong bat ka jingem jong Andreas u Andreas haba ulalong usenran jong Jisu lane unong bot jong Jisu ban penpriang ya ke gospel kam tame kumbang yosngeu ke gospel manta kesni ban long uta unong tong breu shisha ulong kumbau trai ulap tha yu kumbau trai ula khod yu but hadu ka kalimat kasni ka ba u IT yala ka jong ka jingem ulong uta u apostol u bashitram jong Jisu bad ngiyos ngeu kat kum ka history ne ka jingtho u Andreas u yap hapatras ka jaka ka ba u yap u shayap da ka ba sha sa narpna om komu Jisu lane om komu Petrus mar khongpong Henry ngi tip ban ngiyos ngeu ka bang yong ka dingpna jong u Andreas ka dei hakadur jong u dak x hoy klempep ha kai khasi jungi ngimdon u dak x Henry ha kapareng ngidanu dak x u Andreas u sha sdin da kaba hakata kadak jong kadingna jong dak x katkum ka jingtho ka yetu inga badapi ko hanmen ko para hadu arsngi u sha sdin hakata kadingna ka jong u bat ka bakung stan yolese ka bamanga mapi ngi haban bud bat ban ngi haban im kadai ka ketin ka bakhadu ka ba u apostol Andreas Ukran haswa ba unsha asden hagata ka dingpna hagador jong dak x kidai kine habau yi kata ka dingpna ga jong uang ba ka dingpna ka babahatam katno ngakwa ban yo yaka katno ngatrang ban kdub yaka ban menta kasni kapoi kata ka ayam kata ka por ka bangayo ban kdub ya kane ka dingpna ka babahatam kine kidai kentin kiba u apostol Andreas Ukran baru keno haswa ba unsha sdin ha kading pna ka jengku den mata kadau nengkong na sabe ko hanmen ko para kine kidai kita kimat puson kiba mangama pi ngidei banshim hala ka jong ka jingem nengkong ba ngidei ban long kita kiba kloi ban i yala ka jong ka jingem ka barem kumba u Andreas ukloi ban i yakata ka jingem barem jengu wala daula long unong bud jong u John Yohanes Baptist Henry ukloi ban i yakata ka jingem ka barem ka jong u kumunong bud jong u namaro i ka jing bud lane ka jinglong kumutau apostol jong Jisu kalong ka bakham kraw mangama phiru den mat kadau ngi dei ban glong kita ki bakloi ban i ya ka jingem barem jongi na ka banta ban yo yakata ka kam lane ka jinglong ka bakraw bangilong ki khun jong Kris bangilong kita ginong bod jong Kris bangilong kita kisenran jong Kris kabaar pat bangi dei banlong kita ki bakloi ban trang ban pa yala ka jong ka jing em kumba kloi u Andreas Bakhuid kumbang yong meni u kmelenti u trang ban kdub ya kading pna kumba Kris ulapan i kumba Kris ulale tamangama phiru hadu kano ken ko hanmen ko para ngilong kita ki bro ki bakloi ban kdop ya kading pna jong Kris
hadu kana ngilong kita ki bakloi ban IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jing it ka jing ya Chris na ka banta ka ne ka jing nget ka ba Chris ula ai hangi nang chapat ngiyo i u Andreas u dei u briu lane uta usenran jong Jisu bapanitu ya la jong hanmen barkum jurung ngiyo i haka gospel ba dei Andreas u balawan ya lam ya utok na shau Jisu haba Jisu le kampala kamtame haba upsa ya kisan hajar ngut udei Andreas u balawan ya lam yang nukuna shau Jisu kanai gede ke jingkot yole se ka ba Andreas u khot yang abade pi ko hanmen ko para balong kumau ban yalam ya kiwe shau Jisu u yalam milau jong hanmen shau Jisu kumjuru u yalam yang nukuna shau Jisu knang bau Jisu ula ban le kampla nak benta jong kiwe nangkong na sabe ngi haban keli la de hato nga persang na em nga walat na em ban khot ban kring yikiwe shau Jisu bun sin hakachaka bangi kring yikiwe ban yalam yikiwe shau Jisu pan ban ngilong ki mau jintut na ka banta jongki ban wan shau Jisu kamne kane kamdei ka bau Jisu kwa outrang kane kamdei ka bau Jisu ukmelanti yanga badapi kamtame habangilong kinong bot ke jungu habangilong ki senran ke jungu Henry u Andreas u khot u wearing abadapi hakane ka Sngi ko hanmen ko para bamangi ngilong kita ki bre ki bawadlat ban wan yalam ki we shau Jisu knang ba ki we ru kin yomat ya kata gabor jong ka jing it ka bor jong ka jing isnei jong u kres nang tapat ngiyos ngeu haka gospel ga bamanta kisngi habau Jisu u khot ya kene ki breu u ong ya ki ba pinlong kinong tong breu om dei shu kinong tong dokha hanre ba pinlong kinong tong breu kinong tong breu ki bau Jisu u kwa ban penlong yang aba de pi iwe pai we habang ilong kita kinong tong breu ki bau Jisu la khot ngi dei ban klet ya kata ga jing sneu ba jong ga jing em jongi ngi dei ban klet no ya kata ga jing suk jong ka jing im jongi Henry ngede ban pej na ka banta ka jing baha jong ki we kham ta me ba ki we kin wan yo mat ya ka bor jong Jisu de ma ta ka daw ko hanmen ko para hagane ka Sngi kine ki de ki mat puson ki ba kane ka Sngi ka khot ka we ringa ba phi kine ki de ki ta ki jing puson ka ba Andreas u ai hanga ba phi leng ba ka jing em ga jong u de ma ta ka daw hagane ka Sngi token ngipan ka bor naune wa apostol jong Jisu Andreas Bakhuid bamau nang ya sait na kabanta jungi bamangiru ngila ban yosngeu ya kata kasur ka botrai u khot yangi bangila ban ino ya kata ka jingkem barem jungi balong kita kisenran balong kita kinong bud jong Jisu bat kumjuru ngilong kita ki breu ki bakloi ban pha ya la ka jong ka jingem na ka banta ka jingi ka jingit ka jinget ka jungi yaw Chris bat kumjuru kala kadiai ngin warlat ban yalam yaki we shau Jisu yan yuro yaw Jisu Chris amen tongin yang ngin pa ya laka chong ka jing em ka jinget jungi yaw Chris nganget hau blai Auten bor baro unong tau kenek ka kinjau Padahal Jisu Kristus pun memorai jemu Trai jungi ya walaupun nama dem kod ya walakana ka Maria Jesuti ya bersama benye Poken Dios Pilatus la sangar pnai u la ya bala tem u ya subaya ha kasni ke balai menyimpan ke biar ula kiu sabne musong kamon lai ka ben bor baro nang ta wan pat ban bicar ke ke bayap nangei thau mesin ko khoj akalang katolek ko khoj ha ke jin slok ke khoj ha ke jin ma ki pop ha ke jin mi pat ka do bat ha ke jin bom jukot amen Laispa frapua Darling, castemos soba da pro, da chonka jingi
jing e jong ni shim ko trai shim ko trai shim yagi akti jong meng i aiti Long berkerja bertrai sebelah perkara nama kacang pohon kerana jene nilai yang kawan ini terwakil sebagai sejenam. Amen. Duai ko para bagai jengknya jenga bajung pi kan long baperiang huna kemadu bleu kepa badan bor barong. To try pedeng jingnya ki jong pi Nak lenta kejeng rak berbalang berkateng jengu kajeng mentoi ngi berbalang buku jengu baro kowe. To ai hangi ko blei badan bor baro baling ba kine kejeng terwa ki bangi wan ra ha kasngi burom jong Andreas Bakhuid ngin la ban pan snu bahaya me da kita ki bangi la terwa bat ban ai ha jing im yangi da kata ke bangi la pediang dau Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi rengka bat piro to kan tu yalaki danot ki ki chau to ngai ngoi trai blai jongi ka shong hok bat ka dei da shisha ka long basong hok bat ka badei ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi Haman lakapor bad ka chaka banai ngu yame. Ko kan rat ko kpa bukut ko blai badan bor bad bom jukut. Leng bau trai jungi u Jesus Christ. Namar melatei ya kabalang chung me. Kaban yengs kem triang ha kanong rim jong ki apostol. Bakan long kadak bayai ne jong ka jingkut jong me hang ne ha pertei. Bad ka sakhi habaro ya ki jingkurku jong ka beneng. Namar kata Menta bat pateng la pateng rengkat bat kekenhon jong ki angel ngirwa yeme nadu kadanot jongi kat bangi perta jam rengkat bat ngi penbena Bakhuid utrai lagi pat neng percaya sawada kaburam jong me Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your Hosanna, you bless you know. In Yaro you bawan, agak terengutrai, neng percaya wada kaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you know. Dasisha melong bukut kotrai katamay jong kejingkut baro. Namar kata ngikerpad yame topan kuit pan kentang yakine kejing terwa jongi. Dag bapa yang mensim jongme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman snubha ula priang ya kejing syashutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badala hala kesenran u ong. To shim bat tabam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ia keba NIT na kebenta jong pi.
Hakajukurkam endalalaya ulashim yakukuri bat kabaingu biang yame ulai halakisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajengmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin Bani bam yune upu Bani de akane kakuri Ngipen na kajing yap jong me kotra Dadadu Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bat kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing im bat ya kuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar belanyew yengi kebabit ban yang akmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngawret ngi karpat yame bangi kebayo benta hakamet bat kasnam ukres ngi long kibala panitale kawai daw men sem bakhuid tokan mau kotra ya kebalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajing rengkat pada Francis ukpa buku jengi wal bad marwen u bishop jengi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki balayathia da ka bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing snei jongme to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to snei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamariate soti bakhuid kakmi jong blai ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid wan prias bakhuid bat baro kerkhuid ki blapens no bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bancalem ha ka jing imbam jukut bat pengeniro bat pandan borom yame daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembat u badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakhuid baro ka borom bat gijing ro chunom la chunom amen kumblah hukum yangi daw nong panem bat kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa chungi ba habneng kalong ka bakhuid kerteng chungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kendeu kumba beneng toa yangi menca ke jungbam jungi kabahala kasni atama yangi kerengkan jungi kumbang yogi ma bige bless ne yangi adwad yalam yangi sha ke jung pensoi henry de panla yangi na kabas new to panla yangi ngi karpat ko try na ke jung sneu baro ha ke jung spon jungme to ai jung suk jung sanya ke sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabo na kapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi tangap khmelanti ya gajing kerman bakhuid bat gajing wan pa chongnong panem jungi u Jesus Christ namar ke jome kalong kaima ke jome kapor ka buram jinam la jinam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jome gajing suk ngai epi gajing suk jungang ayapi wat pe yaki pop jungi hanro yaki jingai jong kabalang jungme badha ka jing spon jungme to ai hakai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jungme mame ubim bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rainkat bat pi tongin ya terwai ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi Kukun lang brodu blay Nekit ki poperte Tus nyaw sene yagi
hak mi ukun lang broad jong blay hak mi bakid no yakipop jong prathei suk yangi bala shakhat sha ka jinkawai jong ukun lang broad ko kan rad nam shang hak man rum po kiyeng ke chunga han rai shong kan ktin kaman sem chunga kan sakia I kamet bat so krik so nam ni sha ka jin im bom jukut amen Yame Jisu ko play jonga Jisu ko lok jonga Mewan ban choyanga Namar me ishisha Oi ko Jisu e Akane ka klimat Melawan ban jungo yangi Melawan ban shong rengkat ban ngi Kam tame langba kamer bat kasnam ke chunme Ke Jisu be yepan pau ke jus ngu yepan pau ke jing ke jungai ngu ke jungi yame Nak ban ta kane ke jungai ke bakrau Melawan don rengkat bat ngi Akane ke sngi bangi pusan Ka jing khot ke chunme Ya wan res kumutau sanran kumutau apostol ke jume epan kan mau yang iro kain ke Jisu pamela khod yang i banlong kita kinong bot ke jume me khod yang i kan ke Jisu bangini no yang kita ki pop kisang bangini no kita ke jingem barem jungi ban em ke jingem ke bat mai Jisu me kwa yang i kain bangin ai tilut ila de hame nado baret adu ki bahe ki bangedon ha ke jingem ke jungi Ekwa yangi bangin paya la ke chong ke jingem na ke banta ke jingi ke jini me mekwa yangi bangin khot ik we rukum chu banwan mal ban yo madi ke bor ke chunge le mat ke dau yarab yangi krishan yangi ai bor yangi ko Jisu kerpang ha ke ne kisngi ke ban sawan chong ke jingem ke jingi in la balong ke taki ambassador chong ke kten ke chong me ban yalap ke gospel ke chume habaro ke to ki bru ki bampa di amat ya kasur ke chume ya ke ktin ke chume
Chong in Yaduai. To ai ba kejung yalong kawai haka sakramen jong me kan penklan yang i kotrai kenang ba dag babot ya kenuksa jong apostol Andreas Bakhuid mangi kibakit haka met jong i ya kejung yap jong ukris ngilong kibabet ban batu ha keburam daw kris utrai jong i utrai don rainkat bat pi Belai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen tolai suk ij bersyukur utrai da kejeng em babha jong pi isnang ya belai Arspa kendai ko. Apostol Bakhuid baro konong penagak tinublay kajing ikai bapilayo ile jikai akapertay kajing ikai bapilayo Kaya kaperte kaboru play katre bapi him ken sito him tlor him swai hate aku bila haiti adu banyap ibu jutrai hate berkun mensim Bakhuid kumbang lalang bang menekom cinta berabot sama amen kodum kita menjong Jesus Trace na yangi. kodum telam menjong Maria Tuduain kebentar sungi. dan nyero yutra Jesus Christ Jinam la jinam. Amen.